Kiba snap lembaga Good News TV tiulah ulang yang ini baru iway piway tongin duai try kita nak mat come nak benta ban mane ban yaro yame ban ya puli ya ketin ke come orang ini yo ke cingruai ban mane ban yaro yame ban ha ke dikopor ini ya puli lang ya ketin ke come yarap yang ini pengila ban senyum tu ketin ke come kerku yang ini kerku yang dikopor kertem Yesus ituai amen. Togi poi sesuai pada harsi sepaham uriu sepah bobi. Filawan sian naga gospel 12 merenung kepada kata dan kata lain doa kau. Di setulis ini ruh ini kebenaran sikit. Togane ga lenong kepada kata dan kata lain doa ini. Iway kita nangta paiba ulang bahu tunong hikay doong hau para jongan ban ya bentano ya kapri batna to way nangta paiba uday badon lang kapor o Yesu ay jing hikay ban une ubriu ukot yaw Yesu nong hikay ihati ju kene ke kerten no hikai kemut rabai kene ke kerten ke badon burung bat kine kino hikai kilong kiba irabai kilong kiba don bor baha tu bor bat adung taru ke kam no hikai kilong ke kam ke badon burung mo badon burung bat ni burung mi kino hikai ibala trestom na kebentaban hikai yang ini badia kibabun lalu kecing kerku. Baru new priu uong hau Yesu kuno uong kono hikai uong to ong hau para jonga badia bentano ya kabri bat nga. Tiu new priu ukua hau Yesu ban penya benta ya kata kakam kabri bat para jongu klem penslam su. Piu niu priu dolu para jonggu badimat niu para bubat ya kebri kejing don jing em jong keyin bada imat kim don kepasu nemar bagade ke kamram kupa ban benta ya kejing don jing em tu leni kupa jong ki u klet ban benta swa u klat leni yo klat ka por kidak rip untip tim don ba benta ya ke kam Tina kata daun, wan hau Yesu kin bau dei ban penia benta ya kene kajeng don jingyan. Tegi kimi ki keparu ki ba don ki jing don jingem ki dei ban penia benta ya ka baha ki khul. Swa bikin lain na pertai. Kenang ba kanom don kene kajeng ya kajia. Nrei kan don kajeng ya song sup dan shipment separa hendak kimi ikba kim dan shu tak long ko badan kama to new priu ukwa ya ka bri kata ya ka jingdon jingem ya ka jingdon jingem ya ka spa ka ba udai ban yo ban wong yo Yesu namar kumbang oi pimne kinong hikai haki ju ki rabai ki don bor bah ki laban penbaik penyesuk da don kejingnya kaji haki melang salang haki ye kesen kam tam da ye kaji ya kespa apel kini kita ki don ka bor ban penbaik ban penbah di naga dau uong yo Yesu ki don kilong yen ki ba ye kaji shi men shi para bat kadau ke begongsan ada pi waknya pilap ya kilong yen ki baya kerja shipment sebarang yen kadai berbor kadai nakadau jong kajing don jing em ka spa ka pel dai bebun ki yen nakadau ka spa ka pel bat kajing don jing em naba kumbang omne ki don ki mi pa ki pam pen bench ma bakin yap
ne bagi kidon ki kun rupin na ki kimi ki pa ki la sampah kim hun don ki bakam kwan ki kwa ban yo kam tam le si ti ka ni ka jing bam hun ka wan ra ka jing apa deng sim men sikara ha ga nu kalong yen kalong sen but si ban ong don wat ki ba yele ki sipara simmen tang na daw ka spa dan ne ka jing don ka jing em but si sin balaya kajia ya ka jing don jing em ya ka spa kamut ka jing de simmen sipara kala ya sniu kila ya shun but ka si kalong haki kun jong kir ka tape kidon kilong ye ki mengatip hang ne hasor ki ba sipara ki ya de te ka ta ya ki kun ki ba rit ki bampat tip ya ka hop ton badrut kanomdon ka jingson sup hapden ki dekot ka yin bat ka yin ka jot ka prang lada hayin mdon ka jingya I ka jingya de simmen spara pimut kandon ka jingya de bat ublay kita ki bru lene pra bru ya lada simmen spara si yin mdon ka jingya de bat ublay ru ka jingya de kampiang lene bat ki para bru lam de pramanjan kinu ma ton ta kene ga dekot ka bakat sa ko nu util long hau go breu e bala long yang nong bisa dan de nong penyemta halor jompi pi wong yo jisu wong yo para bo ni benta ya kabri ti kumno jisu u jubab yo ne men hatu jisu utre banyadon kti pat ka kam yin kam sen kam sba kam peu jong kine ki armut spara ban ong yo para jong u to ya bentana padu men jome atau jisu utre ne ujisu umtre bat hang ne ujisu pi khot yaw ne briu khot go briu namar balai ulong nong wei yaw jisu umpan ngai ngai berbor ya ki balangai jisu khot ki kun haga bible ngilap ki kun ne ki para bagai ki kunta ki bopon ki benta ki bangilam na ka tin ka jomplay nang taru jisu u ong yo ukumne wong mano ba penlong yang unong bisa le de unong penyebenta halor jompi na bau play semlapha yo jisu ban long nong bisa ban penyebenta halor ka spa ka peu ka jingdon jingem so tu semlapha ya kene ka kam nang taru ujisu semlawan ban le ya kene ka kam ban penyebenta ban bisa dan kibru ki bayi kecil ka spa ka peu ka jingdon ka jingem bat kham tam ya kene ki armut separang ledanga kali ya pi ka e jing thmu bau jisu wan seperti mde ya kene ki kam ban penbai ya jing kajia kai jing thmu bau uji suwan khnang sekane ka perthai kalong ban wat bat ban penim ya ka balaja kibri ki balaja no play pipuli lokas khat khandai sipeu kren yau sakayas badru habau jisu dona ka perthai utrai ya ka jingdon kam ka mensin pi ngilap ki sau gospel yalap ya ka gospel baki priu kin nge mut ya ka jingdon kam ka mensin hikai bakin klan ka jingai kin im ka jingdon mensin kadai ka mensin nang taru ya ka medru utrai ki batngan usa ki bapang penkia ki basong sun ube bat unta terte ti ka jing tre jisu kalong hakamet badah ka mensin usim kia pro arteli mo ila ide ban syai kita ban ngiwi ki sau gospel dan rei semlawan ban penbai ya ka jing khajia ya ka spa ka peu le ne ka jing don jingem ya ka tate ya hot ujisu u siau kia ya bro ka jing don kam ka mensim ban kamet to new brew na pipet hakan ka khat bakhat sau one show jisu om ya ka jing don kam ka mensim dai nam dai
ya ka jing pen im let's say the one so Jesu wong ya ka mensiam wong ngadon kam jing pen im ka biang palat ke na maru don kam ya ka jing pen im andre one so Jesu ya ka jing don kam ka do jong but kata ka dei ya ka jing don jing em ya ka spa Piki don ki priu nado ka por bau Jesu don hakane ka perthai hadu menta ki wan show Jesu tang na ka benta ban yo jing mentoi ban jing kerku ya ka do ya ka met chongki om ya ka mensim na ka ta dau piu I ha ki sau gospel ba hadin ke jing le kam bau Jesu ke jing pen kia ki priu ki wan bat ki don ki priu ki bathut ndau lai kai ke jing kai le se ki bakta ya ka jing im jongki te ong ban yo ya ka jing mentoi ka jing kerku ka mensim kata ka jing pen im tola dengan kli phi ka jing ya phe ha padang Jesu ha padang neu priu padu Jesu kerkom perkhat te ka jing ya phe ram ni ka long ba neu priu uperkhat padu plek jingmut tang ya ki jong ka perthai ki jing don jing em bat ka spa bat u perkhat ru tang yalani shimet kat bau Jesu bat u perkhat ka bakham halor kata mot ya ka jing penim ka jong u priu le ka priu jong baro ka priu Jesu ka perkhat ni kata to ka mission u Jesu kam dei ban ai spa mo ai spa perthai ya ki priu re ban ai ya ki priu ya ka spa mensim kata ka dei ka bakham don kam hoi u kerku ya ka jing tre jing ta ki kam ki duk jongi ngibit ngibiang na mar jing kerku jong play den re mende bo ong ban ya Lucia ban simenta ki ne ki kam spa jong ka ne ka perthai kam tam ban ya penpek ya kini ki le don ki jing kenrum ha ka liang ka spa ka pheu jong ki priu ti kini ka wei pide ban seu thu pi ka jing don jing em bat ka spa klem ka jing penim kata ka spa kam don jing mut na mar balai na mar kam la ban penim yang ngaya pi bat kam la ban ai ka jing im bom jukut te hoi ni don kam ni ka spa la denga ong rakti ki bom don kam ni ka spa manu bom don kam ni don kam ni ka spa tambah ka spa kam dei ban long kenran kam dei ban long blai thang ndre ka spa ka dei ban long ka syakri yang i ka jing don kam jong to ka basong si don ki breu ki pelong kenran ki pelong blai ya ka spa te ka wan ka jing sniu hang ta ni belong ne men la pelong kenran la pelong ya ka spa ka blai to hagani ka khot ka bakhat san u Jesu ong kuno hagani ka khot ka bakhat san u Jesu ula ong ru ha u to sumar to kiaro na ka jing kwa lalat baro na mar ka jing im kam shong setia ka jing dap kerhai jong ki ba udon to hadin kata Jesu ula ong haki pi kene ka tien haki ka bamut hau pai ba badon lang uniu waruspa nangka kei ka bau Jesu ong ki de ban sumar ban kian hatali ki tien ni ila ban budak ka Bible jong pi ban sumar ban kian na ka kwa lana to ka tien sumar kamut kumno ka tien sumar kamut ban baik ba yalade ban yada yalade nangta kene ka tien kiar kamut ban om ya don benta lade ban om ya don ktilang nagai ka bau Jesu om bade ban sumar ban kiar ya ki briu ha ka to por ban hadu menta na ka jing kwa lalot baro na kene ka jing kwa lalot baro to ka tien kwa lalot kamut ka jing kwa shikwa ban yo shushu na lor kabala don kata kamut de ban sumar ban kiar na kata ka jing kwa shushu ban yo
nalor keba ladon bat hamni piu jisu om ke jingkwa lalor barok pe kini ke ketien barok pe dei ban pe kini ke ketien kabamut ke jingkwa lalor hamni kamut tangi ke spa ka peu ke jingdon jingya nama kadon gini ke ketien barok dan rei ke jingkwa lalor kidon bun ki badon hakani ke perthai let's say kila mande ki jan ki cuti ki tiar kita ki kali ki mobile kini kita te let's say pidang piang ki cuti pidang piang ki jan dan dia pilih polis penjara saya yudu tiba penroy kini ki jingkwa lalor thiet alai jor ki cuti thiet ki jan ki tiar pedang don hayim thiet susu nepo hayim don jaga banbu te kata ka de ki jingkwa lalor dan rei de banhun long kumba ladon kumba layon hi kini ke jingkwa lalor hani ki priu ken kam kut su tang ke jingyap ke ban tukut ban ni long kum ke duriau asai kedawe kini ke bentah ilong kum ke duriau Ecclesiastes iwai khat pra kong kiwa baro kitut sha ke duriau penban ke duriau kamda hakata ka jaka sa kiwa kitut serta kitut biang pigini kiwa baro kitut seduriau mo te rei ke duriau kam ju om kenok ngala kedang ngala biang ka ju om ta ka pediang si pediang kam dap su nolon woro nang ta la dak pulih probab lai peu kan riu pulih si dia ka jingte pro om ka ketien ulai ka bom ju kedang kam ju om ka to la biang wat wan tep su ka ju om ta belum jingte ka ang si ang ke sentur bawa le tep peruman ka por mo nang taru keding om ka bible tu probab lai peu kan riu keding ru ka bom ju om ngala kedang apa pitang kano ka bambe ka nguit be ti gidon gini ki benta ki baga ketien ulai ka om mut kani ka jing kwan ka jing kwa lalot mo pi ka jing kali ka mi hani hakane ka kwat kasan balai jisu pide ban kali balai jisu ukhan uom bade ban sumar ban kiar nagane ka jing kwa lalot kata ka dei jing kali balai bo jisu kia u ptha leni u kentu bade ban sumar ban kiar nagane ka jing kwa lalot ka e kadang namar ba habagi kwa lalot ka bamut nyim hun ha ka ke ko blem la kerku yang ngayapi hakata ka bangi don hakata ka bangi yo gila don gila yo jing kerku ten renyim hun hakata ka bo blem la kerku yang ni nang taru kene ke jing kwa lalot kaya lamban pendon kam bakla ya ka pisah ki wei ya ka jong ki wei nang taru ke jing kwa lalot kaya lamban tu ban thiem ki kam tu kam thiem ki mi nang ini ki jing kwa lalot mdei tang ki briu ki bom don rewat ki bai don be nang taru kaya lam sekene ka bamsak ki om ka bamsak tak ka jela jongi ka rindia ka pertai bi war kiri ki bala syai ka jur ke jing kidon ki jeka ki ba kidon ke jing bamsak balai mar briu dakshu ini ke jing kwa lalot kini ki thma ki bajia ka leng ka pertai ya kene ya ki jeka ya kene ke jing don jing em ya kene ya ki ba ki yo ile se ki don ki spa mariam ha poi hadu bahab ya penyak briu ke de baro ka jing kwa lalot briu bon sio ban kontrol itu tu jaga le si kum ke Rusia bat ke Ukraine mau kidon kene ka jingle bat Rusia ko ban guru kat tu kan di jaga le si yo i bakidon ke bau nyo jum to yang di bat kini kita ma kalen pertai kita nang taru kene ke jing kwa lalot baro kaya lamru ban thok ban syukur kini ke jing thok syukur kalen pertai kalian kejaga kijia tang ke benta ke jing kwa lalot dan kiba thok syukur dang kini ke sing yu ikor kubor kiba kam yang de kum kita kiba lapan tungkam kila pan bisa de kipeu aja de kilakendre ndalah bon ketek bisa ki pet nok ki jangai
miok tam yo cha le de le ki banaba nda ki la yo bisa ke le be ke sino ki le be don bon ki bala du ke bisa ti kata baro bru support selia na mambo wala lo ti ki don bon ki da nang taru kani ke jing wala lo kawan ra ka jing ya shon ya sliu para bru mo ong ne no sta sim men para leni para bru kala mendai pramarjan leni bat ki para bru pranong song snong teng pramarjan rupi hap ya khajia icakai batang silung khot namar ba khwa mkwa ban ya ailem ban ya samlem ban ya mentoilem pramarjan prasnong pratham te ubri ukwa be ban yo susu ban klur susu ya ke ek bawla don nalor leni ke ek bawla don nalor ba kila biang mo to uneu briu u perkhat da ka ba udon ka jingdon jingen bat ka spa un su un kemen bat un sngai ha ka jigim rei ka dei kunta uji su ong kunta uneu kun beruspa perkhat na kumbai kalau mar ong bat ka ek ba uji su perkhat uji su ong ba ka jingim kam shong ha ka jingdap karhai jong ki ek ba pidon la mande ka spa ka kendau ka siap ka jingdon jingem ki ek ba pidon pi ki bun ki briu ki ba perkhat balada ki dap karhai kata ki don ka spa ka peu ka kendau ka siap ka jingdon jingem ka jingim kan sup kan kemen bat kan sngai ha ka ni ka perthai bat ki perkhat wat kan sngai nda kilalai na ka perthai don ki briu perkhat kunta tenrei kam long kunta naba ki don pun ki briu ki badap karhai ki bom don jing sup jing kemen ha ka jing im ha ka long yeng ka long sem ka jong kim don jing kemen ki don ru ki bom ju yo thia bahaya le namar ba ki perkhat ya ka spa ka jong ki bat seusi ban ong ki don wat ki ne ki ba penyap dalade di commit suicide ki briu ki ba don ki ba em ki briu spa namar ba ki ba kelai ka ni jisu ong kam shong ha ka jing dap kelai ka jing im ban sup ban kemen kam de ka ta ki ba kela khen ka jing si shahi ka long lada ki briu kim don ya jisu lada ki briu kim don ya jisu ha ka don not wan lada ki dap kelai ru ha ka jing im rei kinom sup kinom kemen nganong ya pi Henry lada ki priu ki don ya jisu nong kong ha ka jingim jongki ha ka don no jongki lada ki dap kerhai lada ki dap kerhai ru ki sup ki kemen denem den ki sup ki kemen ha ka jingim jongki ba namar ngitip dei tamu jisu bala ban ai jing sup ka basi shai ni mdei ka spa ar pheu mdei ka kendeu ka siap mdei ka jingdon jingen reu jisu ulong sim ka jing sup tang u la ban ai ka jing sup ka ta ka jing sup ru ka banet bat ka jing kemen yangi ha ki por baro bat ru jisu la ban ai ka jing im ka basnai pimut ka spa ka pheu ka la ban ai jing sngai yangi ha ka ne ka pertai ka la ban ko ya pi ada don spa mot ila ban smart hostel siapa kam jangan tambah ada uble ong mio je penkia kata ka spa kalut deki lap deki kro le se mio je kia ya ada uble mun penkia ten rei to ka yarap ka to kan ni ten rei ujisu don ka jing snai pi menta kano ka beje ha perthai le don jisu ka jing im ka snai le pi ong wan ka jing pang wan ki deki bor penjot kamarian wan ki deki nem sniu Badon jisu ke jingim jonga jong pi ke snai klemu jisu wala da dap kan hai ru ke jingim kalong ka bang ke jingim kalong ko bakardu bat kham tam ke baseu tenan haba mangama pingi don yo jisu ke jingim ke snai ke dangila lain ha ni ke pertai bangin yo rung sebenen kata ka de ka thom jongi bangin rung sebenen bangin yo ban song lam batu ha kata ka jing su ke jing kemen jong ke jingim
Hakan ni kan bakan beriu uji suam ni ulah kelendru ke parsi lagi udah ong ke beriu berusma kelasai bah shibun to nangkau Jesu ukren ni ke parsi uong haki paipa udon beriu berusma udon ke beri ke basais bah shibun kemud ke saisok bah nalor ulong berusma dan haba kelasai sok bah kan ke beri unang rusma susu kaspa jonggu kenang kiu susu ti kebri jonggu balai kan ni kebri jonggu kasai bahan ni kasai so bahan de namar bakar kublai mo dedam kar kublai te kadu ka rap karyang ka jing tu jing tep kinom no te pre ho blai kar ku kinom rap ki thung ka ba ki johor ki so kinom bar usumar na ka jing tersdiu pigini ka jing thung ni hapan duai ya kinong rap paling ide banduai ti kinong rap ide banduai ma man la kila rap ba ki johor ki so hapan ki ide banyo ka jing yada na ka jing penjot ka le uslam ki sim ki do ki mrat ma kini kinong penjot ti ki knyang ru bisa yosnya ba ki knyang ki ba myo ko ba stang ban ot kinong rap kila jauh ma la dam don ka jing yada play kan ya tu pi ko usap ro ka sabai Swaban at yo kubala da bamu knya lane da bamu mra ketu baro kumsep kesabe tagadaw ni haban banduai da mi kinorap jongi ki ba pumbiang bam yangi namarba kan yarap yang ayapi bat yang kiru ki ba plikin im bat kin yo kamai to uneu breu ruspa namar breu kerkumo dan rei kan mau ban ai mo yo play Let's say perkat bakat ni ngarus pade kecing la jongai kecing trace tom jongai pi kidon ki beriu ki baru ublei ula kerku yang kecing trace jeng tak ki kam ki duk jongki ki klet pat ban ai ngo yo blei namar bakidon ki beriu ki perkat bakane kecing roy ke spa ka peu ke jonga kecing don jingem karep karyam ki perkat pade kecing la jongki kecing trace tom jongki om ke bawan kecing kerku Kidon ki beri hukum kita. Oh kidon ro ki bersungtu. Tien rei kadon kam ban ai ngo yo blai. But habangi ai ngo yo blai ka peni bangi itu babaro ka bangi don ka bangi yo ka wan nu. Kum kinong rep ki itu ba blai ker ku yo ne ku ba yi ki jor ki so. U ya dan ka jing bersniu u ai slap ka biang. Bat yang ni rujuk kerku ai kam yang ni biang ka bang ni ku kesem ku ta tertel to nanta ha ka ka bakhat nyo pa tiu la puson hala tiu do ong kum no man le na ba ngam don jaka ka bangan lum yang iso jama piang ne ka ni ka bri jong ku ka se so ba nanta u puson ka mon u perkhat hala di wong kum no ngan le u keli dal de ye le Wong naba ngam don jaka ha kabangan lum ya kiso jonga to hakar khot ka bakhat rapat wong kumnu ulong te ya kene ngan le ya kithia jonga ban ngan te ki bakham krau di hanta ngan lum yo keu jonga ba ya kimar jonga baro ukeli dalade yelade ujubab dalade yelade te ukuran hidalade yelade ujubam dalade hadin bola perkat kawan kejengkut wong ngan le no wong to ngan let no ikini kitiar jonga ki bakam rit baru wong ngan te ki bakam krau bamut ki bakam he ti wong hanta ulum yo keu ti uneu so de keu bat ki mar ki jongu baro unbu no hanta kadang ka plan jong ne bre to haga dekat ke bakhat ndai ongno banan ong hala kemen sim padang sibun ki balabu lapala ya bunsna to shong suk to bang to di to lekmen ukran biang yalade ukran halade uniurus pa uong unom hakaman sim jongu bakadon sibun ki
bala bu lepa pun senam ula kan show lepa na benda kisnam ki banangwan pihang neu beriu la pioi pioi hi yo neu beriu pioi neu beriu berkat tang ban biang yaladi dei berkat tang yaladi ban biang yaladi nabau labu lepa ya ke bon senam yaladi hang ne kengan kejut mahal neu beriu tapi pek ini kita khat borok pis pek ma sibit kan no tiliki nga saya tu ha ngan ya ube perkhat be tang ya ledi kumta kade ban shong suk temen sim wong ya temen sim wong to shong suk bat ba di bat le kemen nama padon kerhai kene ke jimba kabang ngala bu lepa bat pan bambun snem ne cuma ban kuslai piu perkhat habaula don kerhai kespa kemen sim jong u kan shong suk bat kade ban bam bandi bat ban lekmen yaledi bat umju perkhat hinding yang perkhat ban ai sega kamu play ban ya keneran ban yarap yang beduk ki besuk don kata kemen sim ni ndrei u perkhat be yaledi bat udon ro kajing snyau sorong uni upri nama rusnyau sorong kata kajing don jing ya kespa kebaudon kenika kebri kebaudon kejemi kebaudon to ban bu lepa dari ban kan show lepa nak benta ke ban sawan ke jingim kalong ke badai bat ke badon kam kidon ki brio ki bala kan show lepa ke pisang ni ki mar ki mata mo nak benta ke lasai ni ke lawai jongkim tamba an ong ye pi ngimle ban shania haki ban bu lepa ka dei don kam tambam dei ban ong ban shania haki mereka jingsen ni ajongi kong ke Kristen kalong how play tu nama ladang jingsen ni how play ladang play sumar ia kata ke bapi lampu lepa ti kadu kadam subuh kanong subuh ia ke marret ladang play sumar ki kumbang long ne ki bam ke kinyang ki bam ki merat penjot uslam kementoi ia kata lene ke spa ke peu Kabangidon la doble usman le se kala bandu bandam kala ban sarang kala banom trekam syuru pimtip kini ke pertai ke blok ni kumba kidon ki priu ki bakan shell spa man hakini haki permi kendalawan ketu kejing kang ban pendon kami ketu kilut tengkat kenma ba ki om malik kalian sabang don ki peladu de ki permi lambam kenyang dan perkhat ban sengai bu berni bu po kendau lambam kenyang la trestom la penstom lagi bun senam ke spa ka bam tikna leni kan nu no pertai la dengi om ban senia ndrai ni senia hau tai bodon bor tamba oi ka bangi yo ni trestom ni kan show kam ong bum de ban kan show dan rai ka jing senia hau play bo sumari kan ka spa ka bangadam ka pisah leni ka ki jingbam jingdi kenamba kan dan kadang nu jumpen penjot yo persniu bama to kidon ki beriuru ki beruspa ki berkat yaledi tan yaledi bat ki bemploy ban yarap ye ki beduk ki besem stom bat ki bedon ki beserong ru ki bakidon ke spa to kene kan khot ka berkat du swa bangin pukul umno om jisu hadin baula ada om nu ruspa kini kiti ula kren serong baru siang dikena ba kene kejing don jing jong u kala biang ya ledi ya ka siap nak ku benta pun telikisna gimana wa ti kuno jisu om rei u play ula om ha u ami u babi hagane ka mi on panno ya ka siap jong me nami ki jong no ti kini kinlong kita ke ya ki bala kre lapa ka beneng kong pio i hang ni u jisu u om u play u om ami ubi ulong ubabi balai ula bandon ke jinglang jing start hakado ulong babi namar ba uim tang yaledi uperkat tang yala ya ke jingim ke bamenta om ya ke jingim hadin ke ni ke jingim endau klat nang pertai perkat lu ya ke jing lengkap ke jingim bat ya ke jing bam tikna ke jingim nak kata kadau ude ubriu babi umju perkat
perkhat ya ka jing don kam ka men sim ka jong ya ka jing penim ya ka jing im bom jukut pi ki don ki briu ki ba bi ha ka ba kenja men sim ha ka ba kenja do ki la bandai ki ba start namar balai namar ba ki im tang ya ladi ki bom perkhat ya ka jing lengkot ka jing im ya ka jing bom tikna ka jing im ki perkhat ya ka jing penim ya ka jing im bom jukut dan ki priu bi ma perthai kunta ki long ki ba pi nya ka ba kenjang sin om dai to nam tapat namar ba kim perkhat ya ka jing im bom jukut onda ki na khlat na ka perthai kin le shinu kai shabnen ne shinu jo hatula tikna ya ka benen ki babun ki priu ki klat ya kani anda nga khlat nan le shinu pimta ka jing yap kam tikna kumongo ong ka tin play long ka long kot ka mta de si u priu ya isro ki klon no ki yo stroke ki yap no klam yo pan ka shinu ko to ko men sim kan le shinu ko bom jukut ka ba ma den prele de la pan kre na ka ta ka daw pi mar ya ki ne jing thia kai chua bagin ya ka we ka singi de ban pan kre ta ka jing de ban pan kre panong try ngai le jing le jang ni ka singa le try ngai le puli tang ba nang kong ngai ti lu de me la de don ki la ki net ki jing po kren kan ma pian ban ngan ya le ti ban me men suma la de me khot ngai ni ka singiru ngan yo le sabne compare la dengan don jing try surok le ne hang nu nu ka jing im jong akan sha tele da pi le klam kre ka jing im ban ai ti ho ble ka jing im ka ma hagini ki sipur ki priu ki yang klam poi perkhat ki ong o taw la ya ta la ya ki bom da don jing pang ti kini ka wei pa to hagini ka wei pa nang ta ka banung kong ka dei ka ta ka ba ar pat ka bo jisu wong ble wong hagani ka mit on pan no ya ka mun sim jong me na me hagani ka mit on pan no ya ka mun sim jong me na me kata ka mun ublay shim no ya ka mun sim jong ne ruspa ha kata ka mit pi ka mun sim ka de ka jong play ka met ru de mu bathau na ka de met ka mun sim lu ka jong u hadin baula de thau yo adam long tang ka de met mun don jingim long kum mau ding persat de kya da mun sim ka thiu kmut long jing thau bi genesis ak nyo nang ta udon ka ne ka jingim play mangama piru ni don ka jingim play po jongi ka mun sim ma ba ka mun sim play ka don ni ka shong ha ka ne ka met but mo ti play wong shim no ya ka mun sim jong u ha kata ka mit ka bo kuran sarong ha kata ka mit ka bo kuran sarong ka bo mut ya no na ba ka mun sim kam don balai ka mun sim ka balai ka upriu ki yam na ma ba la ka mun sim ka mi na ka met upriu mut upriu ki yam klam ka mun sim ka met ka yam tamba ka mun sim kam yam kata mi de ka mun sim ka mi na ka met ka le sha bne le sha bi jo kale so blay usarai kan le chbi jok le chbi mo ten rai kam ka met jongi kan le pat sha ka deu met to baro adangi ki badon handi baro adangi ki badon hagani ka perthai ka don ka mit yangi wei pe wei ka mit ka bau blay un pan no ya ka men sim jongi ka don ka mit tambang im tip na no yang ni ulu wong hakata kabit yang ngaya pi hakanu kabit ublay un shim un pan ya kaman sim jongi te ublay un shim no ya kaman sim pi doni wei brio u kurim jongi ke u empat dah ma iru empat dah le si haki sao peos ne ti hakawai ka ski udang lai tray namau tray shaba teu cross ye ka sro ten tray kelon yo stro banda ka kelon la kit shakawati nadu ka room hospital klam yo ktien hadu bulia ti ka kurim ka ong ka kli ka nyanga ka ong hatu ka man sim jong bu ka shnai dan menu-menu kala
la bantu ya kemen sim jong kesengan den tinga ong la dau habau la nge jong Jisu la dau la penpai ya ke jengim kemen sim jong kesengan la dau Jisu don ke jengim kemen sim kesengan la dau la kala kemun tin la dau don Jisu ke jengim jong la dau kala kebumut kemen sim jong kanom sengai namar baki priu ki bom don Jisu ki bom kala bumut kinom yo ya benan ti le kim yo ka benan ke bumut kin haban le cheka badon soitan kadon kading bom julip nak kata kadang ya pi swa baki priu kin klat ki yo I badan buwan sha bun ki testimoni ki syayatu ki priu ki baru play ki bala konkret ki yo I ki anel play wan sha bat kilek de jing phu samki bat ki priu ki bom bat pankre ki bom don Jisu kilek nang perthai de jing ki yo I boban sha ki angel ki beriam yong ka bomot kilek sekawai pat pada kidu yo mensim ban shong ban play ki haban lek seka jaga ka jong boman to ka balai pat ka ba Jisu ong hang ni buong ki jong no ti kinong kita ki ba mela kre kan ne mela kre stong kan ne mela puang mela pan biang mela kan show ki jong no ke kini hato yelede ula pan ra sebenarnya yelede simet kim don juton la daula yak harata kami mut baro kita ki bo pan show stong kilong le no yelede umla pan ra sineya dan mereka la don kon don tim men parata ke yarap yaki ki pateng banarwan rai yela de simen unom kanom don jing mentoy su andawla klan na kani ka perthai namar balai ka tienu balai ka ong job iwe atwe ka ngisai ka dawe pi ujo buong ba ulo ong lang khoj ngalami nag po kami jonga ba lang khoj nang thai parchata utrai ulai baru utrai mesin long belakaku ya kekerteng utrai kamu modang ni ujo hadir pola du kespa baro ladu sikamut ikun kentai sembrang dia ujo belum lepop yo blai baru om to ngawan seperti lengku ngakilem ra bar ngamle nagani ke perteru anum ra tu wan kan sudah lek pai sudah mengama piru kumcuyan iwan sekali ke pertai klem rai ni pirai ne dan dagi lek pai ni lawan ratang si kau tekan ya oh kidon kibriu kiba celom yutet kita bat kipisah ki omban semrang nang man le sebenen bai lenti dan ni bai sya bai jahalanti raya ketu pisah ke kelaput kibam ke kenyang ada ayu duduk pembandang mentoya kidon kibale bi bro penrem lasu kidon kibriu kiba dalayak kiba yiru kibu bat keja bat kesya bat kinang bang malenti rem desu mundon sebelaban bang kemen sim kelale di kemen lem kemen sim kelong ke klem jigim to nak kata kadau ni nak kata kadau Jisu ong kiam sumak nak jengkuah kalau namar bang iwan lengko ngabat ping iwan sudah iklem rai inlet pai sudah showlay kita kalau kebadan kamu tolang ta kenikan kuat ke bar buai sebab ingin pukul pumta ulong tau bekan show lupa yang ada rei ubam long riuha ruspa showlay bat hang ni Jisu ong unu lene kenu kibakan syau lupa kumune uruspa hanrai kimlong riu bahasa oblay kata kamot kila ban yo bandon kaspa kapel ke jingdon jingam jong ni pertai hanrai kim don bat kim yo ya kaspa mensim kila bandon kaspa pertai spa men hanrai om kaspa mensim tidak ada kamdon ke kaspa mensim kata kamot kabumut onom du shu kani gaspa do kaban sedu gaspa mensim kaban om du shu lano hado bangin dalai na pertai pi ka jing temu kani ka parshi mo ka jing temu kani ka parshi Jisu pran
kalong ban maham yangi yaki beriu baru apartheid bakim de ban kuwa lalat sumar kiar na kejeng kuwa lalat ti kenang ba mengampi ingin lain na kene kejeng kuwa lalat ngan ai jumut katukan ni kawai kalong ladangi om ban lain na kejeng kuwa lalat kalong ngide ban hun kumba yo kumba don katakan dai kawai hun tak pa piyo pidon lada pihun kumta mat pidi ki priu ki bakmen tama partai lada ngim hun kumta kalam sa kajing kuwa lalat kalam pun ki pop kumang la kada lada usang nangta ka baar pat waju pertu bot ye ki wai kane kajing pertu bot jong ye ki priu ye ki wai de se ki wai bagi yo kata-kata ki thiet kata-kata narungan thiet Rem ni ban pertubut, rem ngin thiet kat bangila kabor kat bakot kabor kat bangiyo. Dadang impat yo ngin on kuat lalot ne, ithiet dala yo. Nang taru sekawai ke banirap yangi kalong ba wat ngop haki advertisement. Pi kini ki advertisement ki badon haki television lene haki YouTube haki no ki kubor ki bapioi kini ki pensoi ya ki beriu ban kuat lalot. Kumang long mene pidang dak thiet ke beji nang sibenai hadin sibenai mi biang advertisement dak away pat ki ong ke bekam bah ke bekam stet kan pidang dak thiet ke kali menta sibenai online advertise dak away pa pile dak samla de kuat ban thiet ke batumai kuat no ban thiet ten rei ke ni ke dam bah mau ban bah di kata kejeng kuat bukan advertisement di ban sumama di ban la ban sensyari ke advertisement di maka ban sensyari ketang sensyari ni kemudian ke bang yoi television ki kuat marma pigi kena entah ki selak bah ki bedangrit ki yoi ke television ki lapan nak kimi ke bah orang katai la dawa nak kimi ke bah ki yoi nak advertisement tinggi happy kai ki kon dangrit ba ki de ban lai nak ni kejeng kuat la to nang ta kawai pat kejeng ai jingmut kalong ban lai ni kejeng kuat lalat kalong kat bang idang im haperthei ide ban kenma ngim de ki jong haperthei ti upol balpor ong plek jingmut ya ki basenen stai sabene wat plek jingmut ya ki ba kani haperthei ha kani gadok ti kata kawai kan yaram yang ayu pi mo na kabenta jongki na kabenta ban kuat lalat badru Bat sakawai ru ladang ila hing aperkat syukur minta pi ong le siyo lene le polis baca pilak plan ban thiet jai lene juti lene tia te ladang ira pisah tik tangkat ban thiet kita ke juti ki tia lene ki jai tenda pilak dap thiet kita le se katam mulumala te lene pi ong ban thiet ki wai ru kan dak pisah syuk pilak la cuma te ladang ira syukur ke pisah le pilak dap thiet kita ki tia ki jai juti kino dan tam bisa biya kita dudukan ke pensoi kene ke kema penkuat oh dan bisa to thiet yang ngai ha yang dang pun ko bang om ne tel dagila ka ban rai ka budget thik kat kitiar ke bangila ban thiet ti tambah ka de ban tam kan dia ban yo bai kali de ne kuat desa polis beja ti kata kampe tambah ndala pun ke bisa kuat siam tu haladi ti soitan bersih pan kuat yang baru ti nama kata dau kitu kilong ki benda ki banga wa man wanra kaman jongi ke bau jisu kren supang de urus pa bobi ba sumar ba kia na kene kejing kuat ti to play nyai ko yo play don ban ngi ha kene kesmi ha kejing nyai lenti ke puli putih ke trengata ni aingo don bat ni sumar ni kani kesmi tingin dua ru ya kani kami play sumar ni begina ban tiasuk dua ru ya ni dua de ban dua ban ong yo play ai bor ngap play pangala ban lain na kani ka jingkwa kani ka don hawe buwe ka don ngapi baru bro tingi tang ka bor play ka bala ban sensyari kani ka jingkwa lalot nang taru ban ong yo play rap try bangan hun kumbang ayo kumbang me kerku kuat pelat ya kata habang layo ya ke bangadon kaman kalabian ni don kaman dua nanta dua ya ke jempuli boleh kerku ya ki bat ki kam
Kijing ke bapidon simet kung kayeng duai, kijing don kam jong pi simet kayeng duai, baladon ke bapang hayeng hospital duai kita. Nanta tongin duai ru ya ka jela Tripura ka jela Nampun ki bampan ngai. Bau belum punim ni ketu ka jela. Bangin duai ru ya ka Wales, ka balang kami ka bala yap, ka bala telot. Bau belum dalam kemanun pentemai biang punim ni kan. Tongin duai kini ke hospital jongi kini ke wai Silong roba hospital ke wai juai ke doktor tonel hospital belum kerku ya ki doktor ki nurse kinong train. Bangin duai ru ya ke Good News TV ke bapan priang ya ke tinu play na lembagi program ke baper bat ikinong train jongka bau belum nang ai ke bor ke met ke